Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Khasi Hills Autonomous District Council kan salum na jingalang haka arfu itrik unai luar arajar arfu ar ya baru ki kli nong sensha jongki hima ki magistrate jongki kashari ke district council ba ya ki legal advisor jongka council banyi thir ya tai haka bai dei ba jing pentrekam jongka sarkar jalla ya criminal procedure code ba ya ka code of civil procedure ya kani la pentip du chief executive member jongka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tita Starwell Khan haka jinga kran begilat pathai kubor hadin balawai ke jinga lang bat ki MDC jongka council kabala long hak khatsan tarik unai lur arajar arpuar hadin ka jinga kenduk menen batu chief minister baka government berkoi nakaliang kejungi hadin bangila edon ka discussion menen wat ba ki MDC jungi bela edon kan di hadin bangila kenduk untuk tidak kalian kecungai kumbang keren menen lomba hidon kampanye kenduk biak entah kesini te haka jingkot di kebakerki menen te kibun ki MDC kila aidau ba kila don lagi jong ki program ke bakimla syu wan te ngi poi tarkum tu kumbang kila i te karai ke bang ila shim haka ni kesini kalong pundi hoi ngi la sutu ya ka eka objektif jong ka state government bat ka eka objektif ke jungi ngiadon ka ju hi ka rukom perkhat namar ba nakaliang ka state government kala pansyai menen pa kanum kta ya ki district council code rani ki village code rani ya ki additional subunit code kadi ka CRPC ba ka CPC kanum apply bat ha ka ju ka poru ba ya dei ba ki case ki tribal ba ki tribal ru nakalian ka state government menen nakalian ka law department kala pansyai kedar bahkan niru kan ketai namar bangi yangi la pan khamti da kabor jong ka constitution hi lamba ka para 4 para 5 jong ka 6 schedule tenrei bangin simpat ya ka decision nakalian ka council ka final decision nakalian council mentar si na nakalian ka jongi ila emerging mut lang mentar si bakata kalong bangin khot ya ki wei pat ki stakeholder lani ya ki kenhon ki bedon ketilang halong kau kung mangijukran kita gide nakaliang jongka district council code ya ki magistrate bro ba kum juru ya ki kli nong sensya kum pitip ki kli nong sensya dungi ki additional subordinate code bat kum juru ya ki village code tingin sakhat ya ki jingelang haka ngila yebu katarik dan tertibli gede haka apu tarik jong katayo ka banuan bat akan ni kesingin sakhat lang ru ya ki legal council jong kini ki hima baro ba kumjo ru ya ki legal council jungi ba kumjo ru jong ka nakaliang ka state government bakin ai shu ka jing petsai pat ha ka jing ede bat kini ki create no sasiar ka jungi hoi nakaliang ka jungi ngila ya syai ngila don ka bo ka jing suthu wala da ngimpat hun adu kata namar ba kadang don hi ka wording ka bangimpat dahun hi kata-kata den rewan kata ru ngimpat kwa bansim kanuno karai namar ko mga laong na bastang gani ka issue ka balong sensitive ka issue ka balong pikir bha ka bangihap an pikir bha namar ba yo ka ja sisya ka ka basniu lani ka jing dobor sisya jong kikut kijungi ngim kwa bakan ja kong kata tenata kadaw na nakaliang kejungi ngilai arai lang mentan kejingi don lang jong ki MDC baro pa ngin khat chwai gani kejingi lang tayo ka man kamde bangimla bansim yang nuno karai ngila bansim yang nuno karai tang bangis kadai kajing sngo kejungi jongari khamtam ba ngindei banda kenjok tin lang ya kini ki klik nong sensyar kejungi ki badon ya kabor nama kini ki dikikut ya kini ru ki yang kinong bisyar kumnungan si Siamrai mangitang nakaliang ke isi na nakaliang ke MDC kami akan duduk kenjok ketian bak kini ngingin siyang hang ni tang san senam lani post senam kat bagi klik nong sosial rungi gladon mentah daki post senam dan tak kadang orang ipi ba kani ke isu kam de ke isu ke ba red ke baria
Mereka ke isu ke bakta, ya ka jaj benriu hi barok away, tak ada nyimpa ban sim kanu no karai ke kerki. Abu juga negara yang sorkan mereka jingsul joko sorkari ke ong ba habangila ong ba ki district council could kin the right powers, they will continue to the right powers. Kamu kata hi kala abiang, kabamut baki kam kata ya ka bor ke jongi, nama ya ka bor jongi la ai bor ke constitution. Dan tak ada nakaliang jong siam hu pio so menen la kan sai ba ya ka bor jong ki ke ba ke constitutional power. Ya ka ba on nginom la ban tang daga notification ban pendiap ya kani ka bor. Dela da jaba kani ka notification pat hadian. Mo ngan si ong lupai pi kan niru lada la notify kan itu notification. Balada ja hadian pat lada kale ka spirit kumbang ya keren kambiang. Le se ha kata kapor gila ba challenge syukur. Kani ka kian ka la ka jong. Henry kani ka tang ka notification. Takadaw haba ong ka notification pat ngiru ngi haban long alert. Namar kanuno ka notification ka bami ka state government ka effect ya ka power ka jongi angli. Takadaw ngi long alert ya kata takadaw ngi ong ba wat la dangila khamsyai menin ka singi Henry ngi kwa ba ngi nya kendu sabat ki stakeholder ki jongi bagi nya keren lo. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.